ha ïing ki paidbah dei kaba shu thong ïa ka pisa. Kane dei kawei na ki mat kaba ktah shibun ïa ka jinglong jingman jong ka thaiñ. Te namar kata kwah ngan ong ha phi ba kane ka election kaba pynlong ha kane ka dur, dei kaba pynbeit ïa ki paidbah ïa ka pisa, la long noh ka kumba kine ki candidate lane kiba em ha kine ki party kiba ïa nabar, pynbeit ki ha ïing ki paidbah, dei kaba pynlong ha ïing ki nongthep vote tang kum ki nongkhrong. Pynbeit ki ha ïing, pynbor ki ha ïing, tyrwa ki ha ïing, na ka bynta ki jong ki pisa ngi ba 200, 300. Yn bang pynbor ki ha ïing na ka bynta ban kyrshan sha ki candidate kiba phi kwah ki. Kane kwah ngan ong ha phi ki para shnong, dei ka jingleh kaba sngewdur haduh katta katta, yn kaba pynmop ki ha ïing ki paidbah tang dei ngin jong ai ba ki, ngi ba kit ka pynleh. Hynrei yn thoh shuh ma phi, kane ka jingïaid para shnong, haduh hyntian kwah ngan ong pynkynmaw ha phi, sah khyrdong ka hyntian sa tang hangne hapoh Nongshken constituency. Tharai nga ïa ma phi, ka Umroi la dang jur ka ïa wei na ki heh spah ha ka election MLA kaba la pynlong ki ha ki katto katne snem ki la dep. Hynrei hadien shiteng ka Umroi la kyntait noh ka ïa u ktien heh spah. Ka Mawhati para shnong la dang jur ka ïa wei na ki heh spah. Hynrei hadien shiteng u ktien heh spah phet noh na Mawhati, la ïakhun sha kawei pat ka constituency. Ngi dei ka tang kata para shnong, tharai nga kynmaw phi ba wat ka Ladrymbai lane ka Khliehriat la jur ka ïa wei na ki heh spah, hynrei u ktien la shah kyntait noh ki paidbah. Te dei na kata ka daw nga ong nang nga phi hyntian, kane ka jong lalot pisa lane ka jong pynbeit pisa ïa ki paidbah, jia ka hyntian sa tang hapoh Nongshken constituency. Hynrei ïa kiwei pat ki constituency ïa ki paidbah la kyntait ki ïa kane. Namar ki ïa kiba hyntian, ïa em kam na bang pyndap ïa ka pla ba phi na ka bynta bang eh ïa la ka jong ka constituency, ïa la ka jong ka thaiñ, ïa la ka jong ka jaitbynriew. Hynrei em kam ka jong bank, em kam ka jong star na ka bynta ban shakri ïa la ka jong ka thaiñ kum ki nongmihkhmat. Ïa nga khmat ba phi ki paidlang hangne hapoh Nongthymmai. Rah nga ïa kane ka kot kaba ong ki ka Sixth Schedule. Kane ka Sixth Schedule ym thoh ma phi, dei kaba la pynkylla Khasi da uwei na ki paralok ba nga uba thoh kot khubor, te dei Bah Bindo M Lalong. Une dei u editor jong ka kot khubor Lum Shillong. La pynkylla Khasi ïa kane ka kot na ka bynta ka jong myntoi jong ki paidbah. Em ba kane ka kot ong kane para shnong. Ong kaba kane ka kamram jong ka District Council long kane ka bynta ka khyndew ka shyiap, na ka bynta ki ïew ki hat, na ka bynta ki riti ki dustur, ki kam bishar aiñ bad kiwei kiwei. Kane. Kane dei ka jingthoh kaba la thoh ïa kane ka kot kaba dei ka jingwanlah lane ka aiñ ka kanun kaba u dei ban leh lane ïa ba jong kum ki kot shapoh ka District Council. Kane dei ka aiñ. Kane dei ka jingwanlah. Kane dei ka soskular. Em ba lah phin ïoh ïa kane ka kot dei ba thoh ïa ki dukan ki kot kaba shong dor tang 120. Kwah ngan kylli ïa phi na ki para shnong kiba em hangne. Haba ïa ki candidate ban canvass ïa kane ka election ïa lah ki em ïa kane ka soskular. Em kino kino ki candidate ki ïa lah ïa kane ka kot. Photo ki. Kane dei na ka daw ba u king u ïarah ki ïa kane ka kot. Dei na ka daw ba u king u ïarah ki ïa kane ka soskular. Ha ka jaka ban ïada ïa ka duh ka shyiap. Ha ka jaka ban ïada ïa ka riti dustur, ïarah ïa phi da ka Sintex. Kata dei ka jingbakla. Hynrei haba ïa ki candidate dei ban ong phi ïa ki pule, katto katne ki bynta jong ka Sixth Schedule ban mai ha kano ka dur leh phi ïa ba jop phi kum ki kot shapoh District Council. Te haba ïohi phi ïa kane ka kot ba la thoh hangne, te ong nga phi ba ka kamram jong ka District Council dei ban kmeh ïa ka khyndew ka sian. Halor kata ka dongri myntho nga phi, u nga leh nga support District Council. Halor kata ka jong treikam jong ka District Council, nga tho nga phi leh nga support ka dorbar, nga support ka office jong ka District Council. Leh nga da ka bynta ban kylli ha ki. Halor ka jong shim jaka jong ka sorkar India ha ki shnong khappud ba kynthup ïa ka Umsyiem Lyngkhat Pyrdiwah na ka bynta ban ker sainar sainar sha khappud. Kylli nga ha ki, kano ka jaka kaba ka sorkar India la shim, la pynhap ka sha shiliang jong u sainar sha. Kaba la kup noh ïa ka jong long trai ba phi ki trai jaka ki trai puta. Haba la nga ban kylli ïa kata ka jong kylli na ka District Council lyngba ka RTI ba nga kaba 19 tarik October 2023, kaba long noh ha phi para shnong, yn ïoh phi ïa ka jubab. Haba thei nga ïa kata ka jaka kaba la dohnud, kaba la pynhap sha lyndet sha lyngba jong u sainar sha. Ka District Council kata kaba dei ka jong peit, ka nongri ka nongsumar ïa ka khyndew ka siap ka i, ai jubab man ka ong ka shen. Ym don jingtip. Sngap ba phi. Kylli nga na ki, kano ka jaka ba ki trai shnong jong ka Raid Lyngkhat la dohnud ki na kaba pynhap ïa kane ka jaka sha lyngba jong u sainar sha, ha kaba hyntian la kam trai ki khar Bangladesh. Ka District Council ong ka ïa ka ni nong ni. Tho nga phi, uwei na ki paralok ba nga hapoh Nongshken. Ha ki khyndiat sngi kiba la dep ïakynduh nga, ong u Koba Munar. Saw khiat ka bri em nga kaba la hap sha shiliang jong u sainar sha. Tang ban hiar sha la bri ong, ong nga ïa nud shuh nga kine ki sngi. Saw khiat ka bri em ka kaba la hap tian sha shiliang jong u sainar. Wat tang ban hiar sha la bri ong nga ïa nud shuh nga kine ki sngi. Nga la ba shah byrngem nga ki khar Bangla. Te hyntian kaba mut ba nga long ka la dei jia ba jong. Yn lum nga ïa ka jingkheiñ jong baroh ki jaka ki puta kiba la hap sha shiliang jong u sainar sha. La kaba long 1000 square foot, la kaba long 10,000 square foot, la kaba long 10 ngut ki trai bri, la kaba long 20 ngut ki trai bri. Yn leh nga ban dawa na ka District Council ban ïakren bad ka sorkar India, yn ba kata ka mat long ka. Lada jia ba phi kwah phi ban ai noh ïa kane ka jaka shapoh Bangladesh, siew noh da ka dor kaba biang sha ki trai jaka. Tharai nga dei ban kynmaw ba ka Ri War ba i ïasoh ka, yn ïashong sngewbha ka hyntian ka Bangladesh. Namar kata ka jingeh jong ka Ri War ïapher na kiwei pat ki jingeh kiba hap shongtim shapoh ka Ri Lum. Lada ong phi tang ka Lyngkhyndem ruh, ka jong long jong man ba ïapher ka shibun shah na kaba long ba i shong sha Ri War. Lada ïa ba ong phi sha Mylliem ruh, ka jong long jong man ba ïapher ka jong long ba i shong shapoh Ri War. Lada ïa ba ong phi sha Mairang, lada ïa ba ong phi sha Laban, lada ïa ba ong phi sha Jowai, ka jong long jong man ba ïapher ka, yn kaba long kine kiwei pat ki paralok ba i sha Ri Lum. Te namar kata, kwah ngan ong ha phi ba ka issue jong ka Ri War ïapher ka na ki issue kiba ïakren ki shapoh Ri Lum. Hynrei hyntian kaba lyngdoh ba ki paidbah sha thaiñ ma i, haba ïa kita ki nongrep kubi, ïa kita ki nongrep muli, ïa kita ki nongrep sasa na ktien na ri Khasi, tang shu ïa ki hangne ïa khih ïa kyrdem ki baroh baroh. Hynrei to nga phi ki paralok hangne hapoh Nongthymmai, u ïohi em ïa la ki jong ki jingeh. U ïohi em ïa la ki jong ki jing, ïa la ki jong ki problem ba i, kiba dei long tuklar ïa ki parathai nangne napoh Ri War hi. Ngi dei kiwei pat ki briew kiba dawa. Hynrei ha kajuh ka por kwah ngan ong ha phi ba lada jia ba ka Ri War bit ka kamai kajih, bit ka trei ka ktah ba ka, ka Ri War lah kan bsa ïa kylleng ka Ri Khasi. Tharai nga kynmaw ïa kata. Ïa khun u man la hi. Ngi lem kita ki nongmihkhmat ba phi kiba ïarap lem ban ai kti ai kjat, ban ai bor ai bor jong u. Dei na wi kata. Man lei haba shah kynnoh ka madan ïaleh bor ba phi ha Langkhat. Em dok phi ba em sordar ba phi ba shu. Man lei haba khang ka hat ba phi hapoh ha Langkhat baroh shi katta. Hynrei sdang kaba plok ïa ka hat da ka bor jong ka pynïaid hi jong ka. Ïoh jing phi ba hiar ki MDC ba phi. Ïoh jing phi ba hiar ki na ka bynta ba nga ma sordar ka na ka jong nga ka ba phi. Ïa kynnoh phi na ka bynta ban pynïaid ïa ka ïew ka hat. Haduh hynrei em mano mano ba ïakren lem. Dei tang ka bor shnong ka bor raid ba phi kaba la lah ban pynïaid malu mala ïa ka jinglong jingman ba ïa sha khapu. Kane para shnong kwah ngan ïathuh ïa phi. Yn ba dei na kata ka daw ong khnang ïa phi. Ïa ki jong eh jong ka thaiñ Liwa dei ban tuklar ïa ki briew kiba la wan. Ngi lei ki kiwei pat ki briew kiba im sha kiwei pat ki bynta jong ka ri Khasi. La kyrpad. Hynrei hynrei tharai ka ïoh jing phi naduh ba ïa kane ka sorkar NPP. Tang ïa jong sa hynrei pynmih i saw san jait ha ka da ha kaba ki nongrep ba i shah kjot ki hynrei ha ki mahajon ba im hapoh ïing mawïong. Mynshuwa ha ka por jong ka sorkar Congress tharai nga put ïa la phi bang em jingsah ba pynïabynta jingtian da ki saw san jait haba leh phi hynrei hapoh ïing mawïong. Hynrei hynrei tang shu leh phi ïing mawïong. Ong u Kharkaiya ba ka dor ïa u jong sa ngi dei tied da 2000. Ngi dei tied da 4000 kumba bun ba phi ki nong, kumba bun ba phi ki nongduh. Ong u ne u jong sa hynrei la hap u number 1, number 2, number 3, number 4. Kane hynrei la ktah ka shibun namar ba ki nongduh ba i, ki nongkhaïi ba i, lane ki nongrep ba i hynrei ngi ma shu hynrei bang order ïa la u jong marep ba ki. Namar hynrei ïa ka dor jong ki marep marliang la tuklar ki mahajon em hynrei ïa u MP ba ka hapoh Lok Sabha. Dei na kata ka daw u kai u lah ka ban leh ngino ngino ïa ka jong eh jong ki paidbah ba i shapoh thaiñ Liwa. Te ngi dei tang kata para shnong wa la wan pynkynmaw ha phi ha u snem 2014. Ha u snem 2014 tharai nga kynmaw phi ba ka ri Khasi em ka ha ka jingkhupta kaba jubor haduh katta katta. Tharai nga kynmaw phi ba u snem 2014 ka ri Khasi ba i em ka ha ka jingkhupta kaba jur haduh katta katta. Ki paidbah jong ka ri Khasi la ïa mih paidbah ïa kato ka por na ka bynta ban pyrshah ïa ka rai jong ka Meghalaya High Court kaba la pynduh noh ïa ka bor jong ki rangbah shnong. Tharai nga kynmaw hi ïa kata. Ha kato ka por mih ki paidbah na poh thaiñ Liwa ba i, mih ki paidbah na West Khasi Hills, mih ki paidbah na Jaintia Hills, pynlong ïa ka jingïalang kaba heba. Hapoh Polo haba poi ki paidbah da ki lak namar ka jingshah thombor ka bor jong ki rangbah shnong. Tharai nga kynmaw hi ïa kato ka por. Hynrei ha kato ka por tharai nga kynmaw hi kiba em ki hynñiew ngut ki MDC kiba la resign noh na ka kam jong ba ki. Resign ki na ka kam ba ki namar ban leh ba teng ki ktien ba ïatreilang ki bor shnong. Teng ki ktien ba leh ïalang ki rangbah shnong sha Polo. Teng ki ktien ba leh ïalang ki sirdar sha Polo. Teng ki ktien ba ïakhun pyrshah ïa kato ka jingthombor jong ka High Court. Hynñiew ngut ki MDC ba kynthup ïa u Bah Ardent Basaiawmoit, President jong ka VPP, ba dei ba nyngkong tam ban resign noh na ka kam MDC. Hynrei tharai nga kynmaw em u tang uwei u MDC uba dei u MDC jong ka seng Congress, Bah PN Syiem, leh u shapoh Supreme Court, u jor pyrshah ïa ka jingpynduh bor ki rangbah shnong. Em bad lyngba ka rai jong ka Supreme Court la pynneh hiam ïa ka bor jong ki rangbah shnong. Hynrei ïoh ki rangbah shnong ba shong hangne, kynmaw para shnong, nong ai khublei ïa u MDC jong ka seng Congress. Lada ïa ba u dei na u ktien u MDC. Tang mut ko pyntian, tang ban la shong ïing wai sha Laban, hap leh wad phi ki kot ki sla ba phi na poh DC office. Tang ba la theh jaka phi sha Laban, na ka bynta ban register ïa kato ka jaka, hap leh phi sha poh DC office. Tang na ka bynta ban la shim rang kali, na ka bynta ban ïoh ïa ka jong mynjur jong ki bank, hangta hap leh sha ka office jong ka sorkar. Hynrei ym bok kiba ïa baroh kine ki kot ki sla, naduh ki scholarship, naduh ki theh ki dei jaka, baroh ki jong kam la ïaid ka lyngba u rangbah shnong. Hynrei ba dei na kata ka daw ba ong kata nga phi, dei tang wei to rang sata u nongïalam u briew MDC jong ka seng Congress. Ki para shnong. Ba ki ar tylli ki party kiba ïaid synrop synrop ha ka election MP ba dang shu dep. Hynrei kine ki party man na kano ka daw la ïa pait ïa pra noh ki ïaid ki la ka jong ki. Kata, hynrei nga phi dei hapdeng ka party kaba dei ka kmie. Em ba sa kawei pat ka party kaba dei ka khon kyrduh jong kine ki ar tylli ki party, ka seng BJP and ka seng NPP. Kynmaw ïa kito kiba kyrshan NPP ba ha ka election kaba la dep, u phi la dep shon ïa ka muhor jong ki ar tylli ki party. Ka NPP and ka BJP. Ha kaba ha ka election MP kaba dang shu dep, ka BJP la rai ka ban ailad ïa ka jingïakhun na poh Shillong Lok Sabha ha ka khon kyrduh ba ka kaba dei ka NPP. Hynrei numa kano ka daw ka kmie la leh dom ka ïa ka jong ka khon kyrduh, mih ka ban ïakhun hi ïa kane ka election MDC na Nongshken constituency. Hynrei yn thoh ma phi ki para shnong, ka BJP kaba dei ka kmie jong ka NPP. Ïa phi ba kynnoh la pyndik ki para Khasi ba ïa poh Assam. Thank you. Haduh hyntian ka Assam la khang da ka ïa ka ban pynlong, ïa ka Assam la khang ka hyntian na ka bynta ban bam ak masi hapoh jylla Assam haduh ha kine ki sngi. Kheiñ ma phi ki para ri ba ïa kiba em ki lak ngut hapoh Assam, hyntian ngi la shu ki ban bam ïa ka bam kaba bang eh ma ki. Kheiñ ma phi ki paralok ba ïa kiba la pule shapoh Assam, kiba la trei shapoh Assam, kiba em ïa ki jingkam ban shah sumar ban shim dawai shapoh Assam, hyntian ngi la shu ki ban bam ïoh masi ha ki dukan bapher bapher hapoh Assam. La khang u ban pynlong ïa ki jingïalam liang. La khang u ban pynlong ïa ki jingïaseng. Kheiñ ma phi kynnoh ki paralok Khristan ïa kiba em ha ka ktien ka jylla. Kynnoh la ktah ïa ka hok long briew man briew ba ki ha ka ktien ka jylla. Lyngba ka rai jong ka sorkar BJP kaba dei ka paralok, kaba dei ka kmie jong ka seng NPP. Tharai nga ïohi haduh hyntian ka NPP ngi ka ban ang tang shi ton ko na ka bynta ban pyrshah ïa kane ka jingthombor ïa ki ri paid ri kiba im hapoh Assam.